Kanigre ka All India Radio Shillong ka khubor ban puleri afililia saukme. Kimat bakongsan jong ka khubor mentakasta. Ka Poshan Abhiyan bat Rashtriya Poshan Mak ka donkam ya ka jengtoilam jong kitnat per khnang banla banweng ya ka jingduna ba jingbam biang ki jingbang batomet la ong Ministry Social Welfare ka Meghalaya uba Kerman Shila. Ka Pradhan Mantri Annadata Ay Sanrakshan Abhiyan kan penkubor ya kinongrap bat penklain ya ka rep karyang laong Mentri rang bado kari Narendra Modi. Balaraki ka World Literacy Day kam District Level Swachhta Pakwara Program da ka District Mission Coordinator SSA Nongston. Ka khubor babnya Mentri Social Welfare ka Jila Meghalaya uba Kerman Shila ulapli ek State Level Conference halor ka Poshan Abhiyan bat Rashtriya Poshan Mak bat kitnat ki beranjia day ringkat bakinong dan benta ya ka balapenong harilang building Shillong hinin kasngi. Ha ka jingkran play ka jong uba Shilaw laong bakani ka jinglang kan ay jingsha syabaro ki baydan benta halor ka Poshan Abhiyan bat Rashtriya Poshan Mak bat ban shimru kila jingada na ka jingduna bam ha ka jila bat ha ka rihi barok away. Ulaong ru badan kam banyatroy lang bakitnat beper kenang banla ban kot syakani katong balabo kata ban weng ya ka jingduna bam bat ka jingbam biang ki jingbam ki bataymet ya ki khalung khana kilong kmi ki baarmet bat kilong kmi badang aibun ha ka jila. Additional Chief Secretary ka Social Welfare uba H. Marwen ulaong ba ka jingtmu jong ka Poshan Abhiyan kalong bandrat dingkong ya ka jingduna bam hakari kat hadu usnam ahajar arpuar bat ban kmi binya ban poi syakani katong da ka jingas nok tilang kitnat ki baper. Mentri rang bado kari Narendra Modi ulaong ba ka Pradhan Mantri Annadata Ay Sanrakshan Abhiyan kabala minjur da ka kanhon Mentri Sarkar Pedeng kan penkubor ya kinangrap bat penklain ha kalyang karep karyang. Ha kitwi jong Modi ulaong ba uway pa uway unosnong kari usnongo ya ka jingtra shitom jong unongrap Baula bandru halo ka jingtmu jong ka Sarkar ban kengtiyo arsha ya ka yokot kinongrap kar harus nem ajar arpuar ka banwan ru ya ka jingkala ka bakraw ha ka jingim ka jongki da ka bakarshan ya ka ne ka jingsedang ka kanhon Mentri Sarkar Pedeng kala minjur ya ka ne ka jingtray kam PM Asha ka batmuru ban penthma ya ki dor kimur jongki jingpenmi kinongrap. Ka Sarkar Assam kan sam kumba shilak teli ki pam sya kinongrap kenang ban kentiw arsha ya ka yok kot ke jongki kat hadu usnam ahajar arpuar ya kini laong da Mentri karep karyang ka Sarkar Assam Atul Bora ublaong ru ba ya kini ki pam la sam lingba ka Nabard's Rural Infrastructure Development Project. Kumbandru po hajar teli ki pam diesel, katwe hajar teli ki pam solar, bat lai po hajar teli ki pam boarding on sesam sya kinongrap, hakaba kumbah nyupusan hadu prapusan person on ay dunador sya kinongrap bantit ya kini ki pam. Ya kini lalek kenang banyarap ya kinongrap hakalyang karep karyam kejongki. Mentri rang bado kari Narendra Modi ulaong baka sabka sat sabka vikas kamdei tangka kentian basyutho hindai kalong ru kongki kentian ay mensiam na kabenta karoy kapar jong uway pa uway unong syangshnong. Modi ulaong baki way kiseng san pertay kiyalet hamatang banyo Korea ki vote hindai kaseng BJP prat ka pentik na ba man uway pa uway unong syangshnong kari unyo ya kakabu kabayaringkat da kabaong ba kayo kot jong kari kalong kabakil stet bha kamtam ha kinegi saus nam ki balalet. Mentri rangba ulaong ru ba ka Sarkar jong ka pet bhai karoy kapar ha ki jala kathan stay lammi ngi. Kajilang paarpusan jong ki DGP, IGP bat ki he jong ka Central Police Organization jong ka than stay lammi ngi kalong ha Itanagar Arunachal Pradesh nin kasni. Mentri khana ki kampo yeng ka Sarkar Pedeng Kiran Rijiju ha ka jingkran play ka jong ya ka ne ka jilang ulaong baha kini ki South Nam Shiteng Bralet ka than kalamat ka jingsong shngan bat ki kam ki baydei bat ki kam leno ha ka than kila hiar dasan pau person. Kalat jong ka Jila Manipur ka Dr. Najma Heptullah kala pelait padba ya ka multitasking mobile application bala ay kerteng heya ha Manipur State Film Development Society Auditorium Palace Gate Imphal.
Kalat habakran ha kene ke jingalang kalong ba ki mobile phone kla shim ye ke jishakri ba shakmat ha kalyang ke jingadai ha kene ke pateng ba munta bat kila kala long ki ki bangim la lait ni ki berang kam tam ha ka jing em ka baman ka singi ka Dr. Najma kalong ru ba ka Royal App lathau ya ka shis nam duna menshwa hendrai munta ka long ka batrei kam ha kene ke perthai mobile kalat klakal man ru ba ka Royal App kansela ban pelat ya kene ke application ha ki wei de ki benta jong ka than stay lam mingi ha kene ki khindiat singi ka office jong u executive engineer Shillong West Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ka puntip baya u substation iway lai r kv negrams grid anhap ban pensenget rekam lashai kesni kata khat santarik na do kapor prabajemen step hadu saw baje janmet namar ba on penyeng ya u shispa life r kv bypass isolators kijaka ban shakta ha kane ke jing pelip ding kilong kasnong maupat brokaway isherwat lumkrim BSF campus maupat langkerding mingi langkerding maupat MNREDA GREF sitak kedai nong mensong katuk ane ki benta ka nong mensong katuk ane ki benta ka nora maulun rei umpling dong sheneng ding yong mau diang Tendring mau pedang ding paso mau kasiang CM Associate IIHM Sauli bat Seit Yong. Kini kedek All India Radio Shillong ka bualam syafi ya ka khubor. Komisi Benta Ban Rakhia ka World Literacy Day kam district level Swachhta Pakwara program ka district mission coordinator SSA Nongston kala penong yaki program prepare kum ka jinga kop tho ese tho shithi tho dur yatrko ba jingantep hinan kasni ha BRC hall office jong ka block mission coordinator SSA Nongston ikong R Kongwang DSEO West Khasiel district ha ka jingkran play yakani ka program ilong ba ka Swachhta Pakwara kadai shi benta na ka program Swachh Bharat Abhiyan ka bawanra ek jingkho jingsuba ha kari ya ka bala jule ha barok wei kari ila oru namar bakane ka program Swachhta Pakwara ka ya takho bat ka World Literacy Day kum tala rakhe ya ka nikasni da ka jingthmu ban pensa phriang ya ka khubor halo ka jingdan kam ka jingnang jingstart ringkat bat ka jingne khoin Kajing pesanget troikam yaki trok bakit yaki tendong air LPG Hasam the North Eastern Pact LPG Transporter Association kelapoi sya kasni ke bahan rio kebelayo ya kajing ut halor kajing duna na kinang penangkam tendong air LPG ha kajela kadba kami kajing ki kadang yai beteng keladon kajing lang bela penyai da Principal Secretary Ketnat Food Civil Supplies and Consumer Affairs ke Sarkar Assam ringkat baki he nang penyai IOCL hinin kasni ban kmi nya bajatai halok ani ke jengki bala penong da kate ke kenhon ke tenong air LPG la pharu ya ke jingkar pa chau deputy commissioner but superintendent ki plasam bakin khmi lam banumdan kano ke jingthot ha ka sinchar khadar bat banumdan ke jingko ha ka jingsam ke tenong air LPG sha ki pait ba Umuntri rangba ka Meghalaya ukonrat ke sangma ringkat ba umuntri ka Pule Puthi uba Lakman Rimboy unang mikmat uba si Pingrop u Deputy Commissioner East Khasiels uba PS Tikhar klaidan ringkat ha kasni kot ya ka jingrakhe Diamond Jubilee ka balane baro sisnam Jonga School Auxilium Girls High Secondary Nong Thamai Shillong ha bakran kum kongsan ha ka ni ka jinglang Umuntri rangba ukonrat sangma ulong ba ka Pule Puthi ka de ka bawanra ya ka jingkala ka bastat ba ka sarkar ka shimkhia halo kene kanang banla ban ay ya ka Pule Puthi ka bapaka shaki khana pule ka jila ulong baki samla banang start kilong ki atyar jong ka jila bat ka rihi brokaway bat kunta ka don kam yakinong hikai bakinya rap bat yalam shakalunti ka badai ukonra layro ru yakinong hikai ki principal ki berem bat ki bat ka bamunta na ka banta ka jishakri ka bakila IT shaki khana pule ka ni ka school ha ka ni ka sila light ru ya kwat sa kan mau jong ka ni ka school da umuntri rangba ka Sarkar Assam kanang punyar ka Jinshakri ka Chief Minister's Free Diagnostic Shakhiya Jatli ki Hospital Sarkar Umantri ka koi ka khia ka Jila Assam Uhimanta Biswa ula IT ya kani ka Jinshakri Shabro ki Primary Health Center ya ki laboratory dress na ka bantai kha kanai li ki Jingpang on IA hapo kani ka scheme Umantri lapun tip ru ba kom ba kha chan lang ngut ki nong pang ka yo jim toy ha ka Jila na kani ka scheme
Bat kato khubor klakot launch pi nak All India Radio Shillong hadian kato ka Nepal nya so bag Delhi station nak pentaki khubor ki bonwan kata khubor prabujing nya khubor haktin Hindi bar ha khubor phrakhasan nya khubor haktin phareng kani kadai All India Radio Shillong